link baki comments nga yaiwan biang ha kani ka platform ngam sowi lada pi ong pi kong shong no hayeng ti bun ki bal ong hiru lada pi ngap ye ki comments kamot ba pen numla ban kem tiu yano bat nga pat ngam long bum ta ngapriang ye kita ki comments ki ba ai jing yaro aru namal ba ngasong yo man siem bat ngapriang ya kita ki ba kentho aru namar ba kita pat kalong bangan kham yo ban pensyai na ba kim so thu ya ka ai ki jingmut ka badon halor kata ka mat ka bayate bat ka jing shim jat na ka kame te kwa bangan ai ka jing pensyai shu ang ne ba ka ne ka jing shim jat na ka kame ka kadai kamat ka bala kata jur ha ka ne ka jat ban riu jong ni na ba shipawa na ka jat ban riu jong ni nila kwa ban pen kalano ban ai no sha ka jat kwa bat lai pawa pan kidang yai persya ya kata baki sngau thu ba ladangim renti baro ada kajat ben riu jongi kan poi ka songsang ti kata kalong ladangi pedang renti ban ai be no sya kajat baru kamot bakan long kai ke basong tenan ba lada ukpa u de u bakhlan bor u bukhat arbor u ban kit ya ka yang kasam kamot ba kalong kemiru kan sting kata ka jengkit nalo bakala kha kan chupet kan churi sumari hun kamot kala kham sting ka jengkit khali bat kan yo kamat ka bakot ka bakhya te henry ha ka ba baro ko ge jai ban riu pat kim pat dan ka anju ka ban la ban le kunta ru kamot ba ka jai ban riu jongi kan sitom ba hiru na ba ngim jula ban long ki bayatli te kan long ka ba balada ngin ai kat pangin pan kalaya ka tajan lada klem dawan hida ka buat hawan dia bat ba lada lami kita ka buat hawan ju ki babun ki ban mi ki ba persya ya ki ba ya kita ki ban support ki ban ai ka jing Kristian ya kata ka jat ki ba dia ngam dei ba don sya kanu kaliang na ong ai jat sya paro ngabiang ong ai jat sya kemiru biang tang bangi dei ban ranti tang ba kawai pat kalong kum ni ka ai ka ba ni sngo tenat ha ka jat ban riu jongi ba ni shim jat na ka kemi kalong ka ba sngo kerpang sisya hadu kata bangan batai khendiat hang ni pat ya ka ai kata ka jingmut ka ba on sakta ya ki patang ki jongi bat bangi du no kata ka jing it ngidu no ya kata katan rai ladang ngidu no ya kata katan rai di hak ba dei na kata ka jing shim jat na ukpa ka ba kum balong kiwe ki jat ban ri ho pathai kalong ba kita ki para lok ki ba ngaju akran bahas phang kata ka jing shim jat kiwe ki jat ban ri ngaju kali phang ki garu ngaju kali phang ki umtai ki bana kiwe ki jalla ki ba shibom ki kashmir te ki juet hu yang ki ong ba image nga ni de ki origin ni de ki try shenong na kata ka jela te nrei ki dan ki ong de na adu Uttar Pradesh bat ngapoi shatasha Rajasthan bat nang ta kita ki me ye ki pa ye ki de na ru nim tipshu te ngan ya thu hana ba ha tang ye we shwai ba an khambat pat shai han tai we pat ya thu ong ba mei pa jongaru ide pa na kata ko wei kejela dia ngaru ngalayo syong purim ngalai kendu purim bana ko wei kejela dia ngala buat no ya i bat nang ta pat ki khun jonga pat menta kila poi syong purim no sya ko wei pat kari dei tang ha India dia kamut ba mangaru amyo asyu bani kendu ya mei am jo kendu asyu ki bahayeng ki bahasan jonga ngatip tang kita ki bahayeng pa dia nang ta pat pat onda ila syong purim pat im itu syu sit ki bahayeng ta iparu ila sedang man itu setang ki bahayeng jong ila namar bakajat im dei syu jong imei im dei syu jong iparu kamot ila dei no ijat jong ila di kita ki bahayeng jong ita ilok ru kamot idang itu tang ita iparlo jonga de onda la poi hakita ki khun jong ipan kamot ya ki kimi i jong iru kim itu syu ya ki kinya ha jong iru kim itu syu ya kinya ha jong
jong ita ikhun hiru itu shu nama ila poi shang shakawai kari but kata kalong lesi kidan kita jaji yang ngamlaban ong baro ya kata nama lesi bisia ai ki komen ma pi yang ne kaba yo lesi ki kamya dei de nangka ita ikhun pat ila poi shang shakata koi kari kamot ila itu satang ki bahayen jong ita ilok jong mat kita ki khun ru ki dang itu kita syutip ya tau pa jong tang ba ki syutip kim juat de kan no kalong ka basong ya kajat ben riu jong ba ni long ki priu ki ba tip ya kata ki kenya kha bat ki bun kirang ba ki basngau rem bangi ai jat chaka kan thai ki ong batang kan ni kajat hi ka bakhlam akwar Henry kani kajat ben riu jong kadai ke bangi ai jat cheka kami Henry keburum joki kinyakha bat ukupa kalong halor tam kalong kinu ki briu ki baburum ya ki kinyakha ki baburum yo pa ki ong ki juyo kayeng kasam kabasuk kawasan kayeng kabalakku kata kadai ka ba nakayeng kasam jonga ni juhi kaya kata bat hadu ki kinyakha jong imei runga itu kikinya hajong ngarong itu kikinya hajong kikun jong ngarong itu kikinya hajong kikun kinmen jong barro ngadon nyungut sipara kamota kikun jong kinmen jong ru nga itu barro kita kikinya hajong ki bat hakinu kikam ngidang ya kendu barro kita bat niburom ya barro kita kinyaha kimeha bat kata kalong kaba niklat no ya kata kaburum jong kupa ha kabang ajat ya kakami na ba dan ban pensyai di hang nian pensyai ba kata kading ajat ya kakami kaba kedup ya kihun kaba pen itu ya kita kihun ki pateng ya kita kikinyaha pateng la pateng ditang kata kabang akwa ban pensyai hang ni bakat no kador jong urang ba hasi kum ukni bat kum ukpa tang kata kala syai kubli shibun phi baro ki basnap ya kan ka video na ko ke por shakwai